Kiong bagasum dagasnam ban penne ya kajinglong samla kajongka hakaba kala penyap palat handus pangut ki kena kan thei basokki hadu ba ka yeng siem jongka kalom kum kajaka penyap merat hakabri Henry hatu ka di shisha kanang penyap priyo kan thei ka bapau nam tam hak history ni hatu ka di tang kan thei ka badan bol ka bala pen sculpture da ka politics kubai phipuro ngap ke sngop hai phi shakani ka channel bat minta kasi ngan pen sko ye phi shpang ka jiya tu khana bashat thei jong ka Elizabeth Bathory kanong sanshar kanong khen badle se kajin penslur halanda jongwan la ka khanatang jong ki vampire ka babla juos ka namar kajin thu khana jongka kam dei tang kasnang kadesh phang ka bor kajing long pa bad ulan ubarit kum kablit hapadeng kapuris ka bat kajing shisha lakhaya ka house nam khatsan spa anrio phong hakahima Hungary ka Elizabeth kam shamalong tang kaburus pa kalalong ru kas iam halor kidawai steroid kalong yang jongka kalong kawai na kilong yang kabodon bor pat kabala shop yang tam ha Eastern Europe ukni jongka udai us iam Poland ubakha jongka ula kalalong us iam Transylvania bat kayeng jongka idon shibun kijaka hadu bala danyo kadon kampun kaspa banyak kibubun kis iam Europe Henry kahok khaning kong jongka kalawan rangkat pat kador lakhaya ka hakipoteng jong ka inbreeding kabade kerukom yatho bat ibadang don jungya de ne ki bahayeng kabajulong hapteng kiriu dan buram hakata kapor pan penne ensa ya kaspa bat kakertan namar kani layathu ubakalayo ya kajingpang epileptic seizure kabalalong kum kajingpang kiring naduk kapor pakatangrit ke keba kidawai jong kaspas nam keba khatan rio kimla aban batai bat pun sien lakpanya dei bat kajingpang syabat kuswet Henry ke Elizabeth kam shamalong kum giwai pat kitin thei kalalong kitin thei kabalanang wastat pa kanang ban karanya ke kedian Latin German Hungary bat Greek kapule hakaliang kasayan ka philosophy bat kaan kaba ompat juos ngaw yak kan thei hakata kapor bat kalalong kabandap ha kadat kan thei kabapin kwa baniat yang ba hakayeng bishar hakarta kabash posnam layate akuram yaka bat ufereng na dasti uway pat uriyo don bor nakajat kabayale persha kalong kajing shong kurim da kajing yet Henry jong kajing punskal niya kasan hima sima ki artli jilong niya kinya solang pat thaw ya hima bat hakarta kabakhasan na Lapha ya ke Elizabeth siya ke yings iyang jong utanga bathamay jong ka banstang ya ke jim thamay hangta Henry wadashwa ke jingkit jong ke baje shong kurimru ke jingdum kalas dang lupa hakaba hakarta ke bakhatais nam lakano ba ke Elizabeth kalaton ya ke jingade bad uway ubrio ubakampo kaldam endak lapun kun ki bahayeng ke lapun sapchar ya ke te ke jingja da ke bapa ya ka bandri bat le thu bala penya biu khana da kabaweng no ni pendu ya ka jinglong shinrang ju bat ai ba mi u hakik so kata ka di kechat long yen ka bang yakin du hangne kumta anda klopoi ha ka yen thamma jongka ka Chelsea Castle kam shamalong ka honeymoon ka ba itanan kumna ki khanata Henry kalong ka jingstong jong ka ka ba kampen ki men sim chibu ka Chelsea Castle ka badan hakiluam jong ka carpet kalong ka kut bat ka stage kajing timau ke bajrang pha ke badan halor uway ulum ubajngai hakri Slovakia ke bamanta kalalong ke baomla wanru ke balajngai bat ke balajlei ha ke jenget biet berem kajachaka ke ba kijing mahab kim shuburi Henry ki utung ke Elizabeth Bathory kalalong ke lady of the house hakasnam khatsan spa hanya kusan haba kalasham kurami ofereng na dasti ubalatap hakitama kum ublatnai of Hungary ofereng ulalong urang ba sipai ubastad bat ubashakay ubala syapti yang daki Ottoman Turk bat ubala itanat daki Rio don burung jangka Hungary buan sien uju yale thama hakilan bashakaman jangka thama Ottoman Habsburg bat uju ino ya ke Elizabeth Marway ya ke yings iem daki benai ting daki snam hakashisian Henry kadba ufereng udang don shabar banjab ya ke thama ke Elizabeth kadang sanshari ki jaka jongki bat kalam jing bakla kalasan syariki kalau penyat lot yaki boro kajing penyat yaki mahar ki mata kijing yale an kajing penbet yaki nongtre ki kam nongrap kala ai hukum kala penbet yaki mukadduma hayang bishar bat kala lum khajna ayuro hagas pasnam ko wakatan rio kata kajat por hakak di jong kakenthei kalong ka ba ompat churus ko bat kalong ka betbet bat ka betbet palat latap ya ka nagbenta kajing penyat beperking bahan ting wat ikijing pinstom ki bating katu kani kishiti bat kijing itu khana jong katha na kata kapor
kikdaw ba ka Elizabeth kadon ya kajing bitar buat kajing long kabasniyo kam tam ya ki Shakri ki bam ko ngu Henry tatakam shalong gupea na kabanta ki riudan burung lashum ba wat kajing penshtom bet kalong kabatikna bat kabahok ru kam tam ya ki Shakri ni kinang rap bat ha kajing bam dan jong utanga jong ka Elizabeth kam shamla shupanya ya kajing sanchar kalapan kiu ya ka kajing long kriat jong ka kalapan long ya ka banyo ya kajing burom bat kajing tiang na kibadan saudong jong ka Henry uferen shamla penduk mensiam ya ka ni akajing sha ujupan shlur ya ka ban la kapur bo wan pai na katama layu tu ba uhi kaya ke Elizabeth ya kibut penshtom ben ki ba utep na padan tama kum no ban pendrong ya kitarni apa kitarsum kiti kumno ban pen kriat ya ubrio hadu ban dayap da uta kumno ban penjalan ya kajing pengklam da penyap hadu kani kajing te kalong kabas kautanat ni ke bakam dum kabaki suki ya prem jongki akapor bo fereng ulayap kensan hakasnam kaden rius pa saw ke Elizabeth kamsham lalong tang karyo kan theyap lo kalalong kawi na kita jaka kibarius pa tam kibudan bortam ha hungry kabalasan syar ya kaden yokli yishtam kiyingas iyam kibubod bat ki jaka ki balajrong shaki puat kisang bat klam besar niu jong utanga jong ka kanam bashisha jong ka Elizabeth kelas tang bat kiu pat par kiju kinong jong snong ki boju itnan ya ka jeng jeng berkat ke bandap jong ka nenta ki apasiu shla shapang ki jeng perta ki bawan na ka yeng sim ha ka por miet ha ki snong lob ki bakriat ki bakyar ya ka chazi castle ka jeng tian kelas tang bandrong ha ka jeng im ka baman kasni kum kabi suki kijing kran siyo ibaning kong atem de shapang ka Elizabeth hi kide shapang ka jingja jong ki Shakri kan thei ki badang ri ki khna kan thei na kishnong bamarjan la ai kam ya ki kum ki Shakri Henry buon na ki la shuja no klam kanung padak teng la yu I ba ki rung shapo ka yeksiem pat jumi shu hakabaning kong la kan tat kine ki kubor kum ka jingan bien ni ka jingja bas ko si ka bujusya ha ka jing imnong kanong hagas pas nam ka bakharin riu kum ka jingpang ka jingkardu ne ka jing padwer Henry kan banang mi kismi ki khana ki bapla ki lami ki jing thu khana shpang ki jing penshtom ben ki bashar khain ak banta ki kamrunar ki burat shpang ki khana kan thei ki blalap ba ki dang mi snam ne ba ki dan hatmer ka jing yap na ka jing penshtom pat ka jing snong tiang ka banam julio hapren ki nong shong shno dan ki baka ba ki li askaw ye ki jing perta ba kan jap ki Islam ki basawa na ki kan roma hakapor miet ki wei pat ki kran chpang ki dur sarniyo ki batanya ki nong shap nyap shakit liyo ba shapo bat kabenta ka bas liyo tu amdan banwat ban kan chai kabor jong ka Elizabeth kalong ka bapura kalong yang long sam jong ka kaliya so lang bat ki bakraw bat ki yeng siem ki bahakli du jong ka Hungary ka Poland bat ka Transylvania ki sarkar jaka bat kinong rap ki im ha ka jing tiang ya ka jing bitar jong ka kiladon mi kubor shpang ka kumrapan shtom ben kabari ka tulum kabari hakabak Elizabeth ka penlong ngi ki kambashar kay babla batay jong ka shajangay nagi kamat bapit niya Henry hakitu ki por ki kubor im sham lalong pisaki bat ki riudan burom kila janlong ki babla bat ka bat la kataru kijing kino ki bapla kilastang ban mi haki yang bishar kijing ujo na ki Shakri ki balalat im na kijing munsang kinong rap ki belasaki ya ke bashar kai bad wat ki kena na ki yang dan buron ki tiang ban nyaw ya ka kum ke bala syatim dan ki bala bernyam ba ke Elizabeth kede kanong le jadu ni ka ksuai ni ka vampire ta ka ba ka jusum hakas nam jong ki theisati ban bat ya ka jing itanat sumla jong ka kini ki jing tu khana kilalong ki bashisha ni ki bala shupin he kila sapriyak kum kading hakla ka jing tiang kalalong ka bapaw hadu kata bawat ki dukhat jong ka yeng jong ka Elizabeth hi kila pencangay haladi na ka layathu ba ka khonroy ni ka persa jong ka hi ka basa ha ka te ka yeng siem kalaphet kara na mar ka jing tiang ya ka ka ba ka liu I Henry ka Elizabeth kam shamla shania tang ki jing tiang bat ki kupuar pan bat ka jing sinchan lakin no bagala ki saudong yaladi da ka kenhun ki Shakri bat ki parlok ki bayay ne bat ko ungu ki bapendap ya ki hukum jong ka kadan ru ya ki rong penshtom ben ki basham ya ki lat ki lenti ki batmai bat ki bashar khay ban penshtom bat ki he sarkar ki batap ya ka jing shak no ka banang roy Gawin na ki parlok bakong san jong ka kede ka ana da vulia kanong tre bakong san jong ka
Kabalaong bakla dan bentah kete ke jeng syale ben. Rengkat kilasan syare ke yang siam kum ke ketinar. Bat da kabuburi ya ki kam ke bashar ke ba kilet. Da kisnam ki jeng uot jeng perta bat ki jeng jabri ke peteng. Henry di hadu ke jeng yap jong ufereng na dasti utengah jong ka. Ba ke jeng long jeng man kala long ke ke bakam bangman bat syarkai. Ubri ubala ang badi mo ubahikay kijad rukam penstom ben basharkay ulayap not pat kajingsan syahar jong ka Elizabeth ka basharkay kalajan po ay siya katudu ka basharkay tam jong ka hakabastang jong kasnam kadan rius pa ka Elizabeth bathari kam siyang nolong syu tang kariu kantay ka barunbor kalalong kadur ka balatam ta kajing moyan ka badum pat kajing tiyan lasen kakanya ka kum karius tang snam hakaba kelas tang bansa priang hapadeng kinong syong snong ke balat kia bat kajing itu khana kilong palat ya ka iki ka ba omla ban mudur lakan do ba ka Elizabeth kalapan ngop ya kispa ngut kisamla kan the nong rap syapo ka ying siem jong ka da kajing kular banyo kam kum ki syakri ne kinong tre Henry sisian bakilarong hapo kayeng siem kala kum kayeng jong kajing ma ki balat im ne kitu ki bala sakhi hadien kila kamba ki kana kan the kila ma ikini ki sha sho hadu bakado kala ko na kasiyang jongki ladong ta ki thanya na po ki tersem kti jongki bat na ki benta ba jam jong kamet kajing sha tor shor da ka babu yaki haka ka bapcha da utha bat kayor haka bala ino panyap yaki hang taling kuit kajing pendu bang bat kajing sha otnet haka ba dan kinong sya penstom lapin bore ki pan bam yala ka jong kado bat hakatur ka bapaw nam tam jong ka jung tu khana ka Elizabeth kala sum da kasna jong ki da ka bangit bakan penne ya ka jinglong samla ka jong ka kani ka jing pep ka bakadu ha ka ba ka sum da kasna kalalong ka bapaw na bat ka badan ki jing yakren ha ka ba ki brio ki khat ya ka kan thei trangsnang ne kariu trangsnam kini kim sham lapa ki jing tho ki baning kong e Henry hakjing plan ki sakhi bat ki khanutang ki bahadian wadla kataru kalanang yai bat ye ki jing mud jing berkhat jong ki pat ba bat kalapan mi ye ki khanutang hakaba ki brio ki langit chapang ki vampire ki bade ki rio ki jetsna Henry hatu kini ki boro ki long ki bashisha kini kalong ka jing kili katto kani ki rio start ki ngai ba ka khanutang chapang ka jing sum hakasna kade ka bala shupin he bat thau hadian ban pen pau perthai ye ki komprunar jongka jiwei pat ki ken tho ba kalong kabala ban priak habakhen ya ki komprunar bashar khe jongga jingle don bor jongka wadla kataru ka jingkhen ye ki met brio klanang kio katkum ka jinge thu jong kwe ka shakri ka Elizabeth kalabu ya kwe ka kwat kabayong kabala tho ikirteng jong uwei po uwei unong shapnya uba kalapnya kinampa jong kinong shapnya kidon palat Henry uspa san pongud ki kena kenthe basati kani kajing pla kalawan na kuwi na ki shakri kabala sha apan stom ben kumta ya kajing long tikna jong ki number jong ki kenthe bala sha apan yap kidang ya sa adu menta Henry wat kajing ken ki bakam redru kibu ya kajing ken jong ki nong sha apan yap tap pongud lada om da kispa kadu kadwai ka Elizabeth kala kerdu ne du no ki kena kenthe nong rap ki badu kumta kat kum kajing pla laong ba kelas tang bentu ye ki khun kenthe jong ki riu don burom ki bakam rit kedan badde hangta balaya lat ya ulan naman ho la banchu ino ya ki nong rap Henry ki riu don burom kamdi ka basuk kajing pitar kelas priang lengba ki riu start kajing penbor kelanang kiu bat ki kuar ki lapo shaki skor jong sia Matthias par jong kahangge Henry kani kam shum lalong pang shapang ka akor kalalong shapang ka san perthei bat kapisa kakam politics usiam usa karam ka bakraw hakiyang kasam jong ka Elizabeth bat kajing penishtom yaka kala ban pendam no ya kata karam da ka bakang mi ki jaka bat kijing dan jing em jong ka kani kasnusuk ya kumta hakasnam kadan rios pa shipau usiam ulathong ye uwei unang pocket ugyor gri thursu upalaten jong ka hungry but uwei ukur jong ka Elizabeth hi ka ba ulala kalapan ki ya ka jat pen rio budan burom jong ka Europe nadu katan rai jong ka hakasnam kadan rios pa shipau ukang geogri thurso urio dan burom ubashanya but ubelong ukuru bajangai jong ka Elizabeth ya ubala pha ha commission da usia Matthias pa banuat ya kajing shisha bat banle e podan kam uturzo siyang layat
bat rung da kisharak bat kishipai ulas dang ban kli jeng kli jar ya kinong shong shong kishakri barem bat ki balalat in ka baulu yosko kalong ka bashar kay Kajing pla bab niya shpang kajing sha pan shtong ben kajing sha ot yakimet bat kajing sha pan nang ta lawan sa kajing pla na kakanhun ba sha po hi jong ka Elizabeth po kajing sha pan shtong ben yaki hi sawut na kishakri ba yay net tong jong ka kilala pla ba kilayarab hakba penyap ik paungut le si de kispangut kisamla kan thai basaki kilabata yaki kamra ki bla taplut bat pedam dakasna Kijing khang buburi bat kijing perta ki basawaling ba ki hall ma Henry watla kataru ki kubor lang lel long kawe kijing pinsha ka long kawe pat kumta uturzo ula shumya ka sanjam ka buma bat ka bashlo hakamia chong ka arp kandatare u December katan liu spa shpo ula her thwaya ka chazi castle ringkat bat ka kanhun shipai ka burit ka ka bakilala kalalong bet ta kijing posni ba excitement kat kum ki shithi bat ki jung tho jon uhi ka jinglong hapo ka ye kalong ka bisat mat khala lalap ya ka we ka khana tang the ka balayam ka bala sha ot ye ki dukhat mat ahmadan sa ka we pat lalap ba kadang imtang kimdiat bat dang mi snam nag jingman saw ki bubun chat ki we pat la khang set ye ki lapan mong la sho bat penyap than ye ki shiteng kate ka jinglap kala ayu torso thek ye ka ek mutan kam Hakastep ka bubuot ula tiam yek shakri bujantong jong ka Elizabeth kenthop ya kanong small jong ka ilona jo u shakri jong ka u Johannes Riveri bat kanong tre bapaw nam jong ka Anna Davulia bat kumjuru ya unang buot jong ka u Erzi Majorova laset patok eki bat la toket eki da kabateng ya ka Elizabeth pat sham la shakyam ya ka hakaju karukun balay namaro bakalong na kajay bothori Banbu ya kakanthe budan bor khamtam ya kawe budan kat kade ka kardan ha kajing bishar kalong kabama kala ban pingi ya kajing kantho persha kajing panchtom ben niwat ya kathma hapdeng kilong yeng jong kiriu dan burong kumta uterso udai ban pinyan ha ya ka ha kajaka ban bishar pai pa kila panlong ya kajing bishar kabri ha ubuna jimma katan riu spa katwe palat lai spa ngot ki shakri kila ajeng kren pat kajing shakino kilong kajing penyap rio kajing penshtam ben kajing le jadu kajing le niam satan baman kajing bam rio kajing bishar kalapan pau ya kajing tep kiba pensngosi bat pensngosai mat kum kiba kuno ba kalapan yap ya kena kan thai bat kalaot ya ki khanang bakin nisnam bat kumno ba kalap tiang ya kata kasna banthe hakadur khwat jongka Henry sashisian sham la bishar satya ya ka Henry la bishar shakri jongka arkut naki kila shaot no ek shampriya jongki na kijing ot ki bakrid shuaban thang imrigi weipat ula sha khai kli ubaret tam ulalat na kijing sha punyam Henry ula sha set patok shi jingim katba ya ka Elizabeth pat la shupan bana jar ba kadan kti Henry kalalat na kijing sha punya burom hakmat ki padba balay damar ban penyap ya ka kan jen dalak bu jingma ya kajing ya telok jong ki badan bor bat bu ya kapangsiat siam ha kajing mo kumta ha kajaka kata larai penram ya ka ban sat hayil ha kajing mut ka bashishatong uturso ulah hukum ban kiar kenro hapo la kajong ka yeng siam jong ka ha ka badan tang ka we kajing khangyet klam jing khang ba tang ka thlio ka burit lingba ka bala ban penlek ya kajing mang bat hangta ka kenthe tang slam kala jano sha ka jingdum ke Elizabeth Bothari kam sham la long shu kanong sanjat kala long kum karngai kabla sha pe kut ha umau hakabala set ya ka hakawi ka kamra jong ka chaze castle jok kahi lakhang ya ka kamra jong ka dakinar bat ki mau la no kawi ka thlio ka burit na ka banta kal air bat ka jingma ka kenthe ka bajusan share kishnang Kawapanya ya ki kam bat kabalakano aba kalapan shtomben ya kispa ngot ki kentay basati menta klasa marwe jar laklat no klam kajing bishar klam kajing penyam klam kajing sha panja buram patpa tang kajing sha set marwe hadu bakandaya hakitu kisnam bakhadu hapden kisnam khan rius pa khatwe bat khan rius pa khatsaw alaring sdat pat terkon tatkum kajing ya thu jong unang apatok pun sian kajukan haladi marwe bat rakhi ting pan da kajing betar kaperta shapo kikenro hakwe kamia jo ubanai August khanrius pa khatsaw leithu ubakalaong ya undong apatok jongka pakakriat bat hakastep kabubuat
lalap ya ka bakal yap hamadan keladon san pusau stum karta bat nang ta kalawan kejing tu khana ba ar jong kejing im jong ka kekente trangsnam kala banyap ha kejing long marwe Henry kejing ya tu khana jong ka kadang sustam kejing kran lengkat gila kelalong ki khana kila kelalong ki khana tang bat ki khana tang kila kelalong ki puriskang tang ki postam lapan kelai kerteng jong ke Elizabeth Bathory jake ik wapala akan thai vampire na ka yen ki badan burom kabasum da kasnang pan semua sa kablatem da pop jongka kadbobun kinong tha history kikin tha ba kani lashpan he ya kate ka khana ban pan pau perthai ya ki kamruna jongka Henry kate klarung tinrai ha ka jingwot jong ki priyo kala long kanuksa na kabanta kikin thai vampire hagi kot link dot gothic kabri ka jingkle ka bashar khai jong ka jing pinshai kabur pat ka jing tiang agis pa snam hatian kajing tu khana jongka kala I mean see a making novel kum ka Dracula's Dead bat ka Carmela ki film ksuat bashar khai bat kajing le kai video ki what kajing kan tho ha ki heavy metal ki anime bat ki culture pop jong ka jok menta Henry wat la kataru kajing shisha kadang sakut atu kalau penyap shisha ya Henry uswa san pomut ki kana kan the lani hatu kata kajing ken kala shapen kiyo hapo kajing shapen stomben hatu kasubu shisha da kasna Lani kade kajing pumi jong ki gothic ban Punjab buro me ka kan thei ka buran bor katu ka ne ki dong tha history benta ki ngai ba ka Elizabeth kala shu sharp harap ni panjat haki bor san per thei namar ki jaka jong ka kilo ki bu corridor ka bor jong ka omla banyan nu chor bat hadian ba utanga jong ka ulayam kamdan nong ya dashin rong mapura hatu lashna ya kajing hab jong ka ban pin khuat ya karam jong ka san hima sima ban pendu ya kahima lani hatu kolong thek kumba ki khubor ki kamrat khlaw ko phong da kalis pat ki makordor kabari ya kajing snio halendet dikran badan buram menta kajing ja jong ka yings em chazi kidang yen Slovakia kinong shong dikhat ya ka kayek suat katu kani kinong jo kai puthai kiong bakila banyo sko ya kajing sawa bat kajing pertang bat jinglanyar haki hall hakapor miat kajing tu khanash phang ka Elizabeth Bathory kaya betang ban pendum ya ulan hapden kajing shisha bat kajing thok kabusher khai hakaba kalong boro ai kakenthai kabran burom bashisha kabastat kabalanang lastat bat kabala bat kanong le baman bapau nam kaba kakerting jongka kala long kajing thok lingkat na kabenta kajing bhabrio kabor bat kajing kwasna lapipet ya ka kum kanong nyap brio hakasan perthei ni kum kanong nyap brio kenthe kabapau nam hak history kawai kalong kabashai ka Elizabeth Bathory kamchungi na kata katowar Henry kajungdum jongka kadang sawa but katoi lapor siya kabukot jong kani ka video kumupis kau halor kate ka khana hatu ka Elizabeth Bathory kadi shisha karyo paman kabasum da kasnam jong ki thesati nela shu pharap ya ka namar kijingdon jing am jongka pin pau yi kijungo jongki da ka comment sapo bat lada pis kau tanat bat wa banganang yai wan lam ye phi kum kini ki khana sko bha like share comment but subscribe kumlesh